kalong ka bapin kemen yaki kemi ki kpa batang hadin shisngi baki la ja na yeng yaki yar ngot ki samla la lap na ka we ke jaka baki khat ka senrang maurin ka badan ha ka shnong mountain Southwest Khasi Hills District laban pin kan mau baki jingja jong ki ar ngot ki samla ki bla tip kum ka fancy rose marwin kan nyo snam bat ka sunny hun kar lingdo kan rew snam ki la ja na do ka step jong ka laipo tare guluber ar hajar ar pun rew tang kata kila thuru batang maria teb kila ja ki kemi ki kpa kila persyang panwat na do menen kesngi life waitere gulber arja apun rio Henry kim lap satya yaki pat kim teb ki don shay Henry ha ka jingyai persyang jongki banwat ka bapin kemen kalong pa data ha ka por san beje janmit jong ka life waitere gulber arja apun rio la shem yaki na senrang mauren mountain kumta kum ki bahaya ngasam kila penpau ke jingai kublai pat sngongo na ka benta baro ki bla dan benta ha ka panlet wa de ki ni ki arngot ki samla bat kum ju ya ka tanat pulen ka bla rap bantrak ya ka phon lingba ki kor ki bor jong ka ni ka jung na ka liang jong ki bahayeng jong ki arngot ki kun samla ta i fancy rose marwen bat ka sanihun kerondo ngidon nak nak por bat persyai sepi pai ba kumbang ila pentip halor ka jingja jami ngi subara ban ya thuk bat pentip ha ka por ba yakni ki anut ki kun samla ngi ladep man lap mentan janmit por sanduna hakawai ka jakka ka ba ki sukot ka sunra morin kabadon ha ka snow mountain te na kalian jungi kum ki sem ni pun pau je so kumen lor kan ka benta bat mi snow ban ai kubleru ya ki pajba baro ki ba laju ki ba la persyalan ini lel stom ban wat ya ki kena ban tip sengi lomba ki pun ha man kepor kani kasni mentah mat kerpang ya ke police department balai rap ini ya kaban wat ikni kena badai lomba kajing rap jongki ya kaba ngilala ya kaban lap iki kena da kajing ya rap jongki ban trak ya nomba phone kaba uba kini ki kena kibat tena kalian jumi ngimdone tang kajing kublai na konta jongki baro bat ngesudai ban ong kublai sibun ya kajing rap hasbun jongki kublai unkurku bat undor kat lembat pi barok halor kani ka benta bat una ai pi kabor apila ban tre ya ka kam ka jongki na ka kabor sa ka pat te na kala jumi ni don tangkini kintin lai kublai ya pi kublai sibun